Hanika step kom ta ngan manra ka khupor ko sutnat haduk akata na ka shnong sit bakon nga kwa ban pa phi ba ka wai ka school ka badun hania thain punsla kala pan I kan uksa ka ba phatam sha ka thain bat ka ri khasi bar ko wai hapo chelam jong I headmaster I babu scam pengru ka school LP school sit bakon klai kala yo ban thung yaki chur baharukom but menta kini chur ki bala thung da ki khana school kila seiso omtang baki kai ha school kumdo ban thung ki chur rei kap iru da nuksa nalon ta kila kai ru ban thung ding ban pen khu ya ka memoriang khamtam ki plastic nglayo ban phone ya I headmaster ba ilai tho anga ba ka thong jong I kalong ban ni shikmat lei ma kani ka school kan mi shibun ki chur ma ki ba ki thung hi hani ha compost school bat kani kalong nu sau batam ki wai pat ki school begin shimlang yani ka senjam ka ba bha ma bat ka ba yo chman toy kini jur ki ba kilap mi menta kila yo ban ai ba ma ya ki khana school shisin ha ka shtayo ma ki shet ni jur ba ki ai ru khana school bat kalong ka jaman toy namar ba ni ki jur kim dai ki ba ai dawai bat kalong ka ba kai ka ba sku tanat ma ba ki wai ki school ki la ban bot lada ki don kata ka mon ma ban lei ai ma tang ban hikai pa kamra school rei ban is na ka kam khanang ba ki khana school kin yo I ka ji kai ka ba narut tan rai bat ba kumnu ba kin I ya ka me maria nga ai khublai ya ka shnong se bakon nga ai khublai ya ka school LP school se bakon bat kham tamai khana school bat kumju ya ki nai kai bala dam dei nai ni kai kani kam kanam posh ai khuleshi boni phi bara ublai kurku kurda ya phi bat ba pinang la ban penur long ya ka thong ka ba phi don nam ta ki khana school bat kumju nam ta ka shnong bat ka school hi bara wai khuleshi bon khulei phi bara khulei Hane, baru na. Tutupin aja lang, tutup. Sakay si Bit to, Dara. Cái chung vậy. Pajak sekali. Buat pajak je na duk ding
banyak na tan itu Sedemi. Mi. tan itu